Kajingai kubelai fi baro ki prabengai ki badan keleng ki jaka na ki rempeying ki bafer ki badan ki balang shnong local church ki balang sor city church utrai unda kirku yapi kajingai ye kajung utrai tu kanlong ringkat lang batpi iki katu kani ki ke bangi di ban ino shadin hauni usnem arajar arbusan nakabenta ban yu ki ba khamba hausnem arajar arpun riu usnem batumai to pinlong ki balakerku ke jongutrai ke baningkong ki jede ki bamkia unhealthy relationship hauni usnem kidon ki jede bahingasem parla perjuar ke jagat rek aga jing shakri ke buanra ekata ke jing bamkia hagamen sem ke jimut haga jing sngo ke jingmong ke jing kathang arkurin henriu khatsau ong ke bible tu wat long pi ki parabe kit lingkor lemba ki bamngai namar ka hok kadon dia slok ayu bar ka bam hok bar ka jingshai kadon ka dia slok ayu bar ka jingdum bau kres udan ka jere yu bar bilial lani bangai udan benta ayu bar bamngai pendukut no kano kono ka jede ka pensenge ka penpep ka khanglat ka penthut ya ka jat lenti ka jubi banya shaprang shakhmat tabang imde ban bat nut bat no ngindi ban bat smusi bat no yang ini shaprang ke bakia khran hagalenti jonga jingit ke jinget ke jingshisha ka baar ka jinginu jor yeladi bat kiwei pat galatia galenong ka henriu ka dekhot ka basau henry tu uwei pa wei untin ju yala ka kamhi ti onda kumta un yo eka jingle kamen shapang yeladi hi henry shapang uwei pat ngimdei ban yenu jor yeladi bat kiwei pat smutho yalaga jonga benta smutho yalaga jonga jingla smutho yalaga jonga ka jingkhot ka jingai ka badon haka jim ka jongpi wei pa wei untin ju yalaga kam ngimdei ban tuklare ka kam jongki wei ti onda kumta unyo yaga jingle kamen shapang yaladi shapang u wei pat kumnu shapang unusnem ubala depno ki kam ge jongi yitunju ngimdi ban tukolar ya ke kam jiki wei ngimdi ban klen lorni iano ikita shadien pe yeladi yit tinju yeladi nakabenta ka jalanti shawni usnem ubatumai ka jinknyum lani ka jinknyum ngiri ban iano yakini bara pilipil nang baar khot khat saw khat san to le yaki ki bara khlem ki jinknyum bar ke jiania bapini olong ki ba khlem jingrem ba ki ba loy ki khonu blai ki ba khlam shakan apa hapreng kapati men reu ka baken riang ba bamutula hapreng kita layo iepi kum ga jingsha ha ka perthei kawai nakidaw ka ba pelong ki khun Israel ba kenam poi shakari kanan ka dei ka pop jong ka jingkhnyum shibon tali ki jingkhnyum lenter lenti ka jalanti jongki ha ka ki saubusnem barkim shimla poi shakari kanan dan preng chubi namar ki jingkhnyum Pimla banya shaprang, pisakot sahajo, pilap mit, lap yong, ha ke jingknyum, bread no ke jingknyum, bat ke jiania. Nanda shushu, sagway ke besam, ke jing pensubha brio. Kaniru ngidiban, ino shadin, ke Bible ke khot yangi, ha ke shiti, ke jong Apostle Paul, shiki bengek, ha ke balang Ephesus, ke lenong ke benrio, ke dekhot, ke bahan rio, kong gaktian jutrai dakaba shakri hakmat kum kinong pensubha yegi brio henry kum gi shakri ukris dakaba le yaga man ublai nado ka mensim ong gaktian ka jong utrai lakhot yangi bangin le yaga man joblai daga donut baro daga mensim baro mdeban shupendep program pendep niam henry daga donut baro daga jing pulu mensim daga jing i yo try daga passion ka jing ing ka bana po ban pensubha yo try ndai ban yo thumbs up nang nong no ndai ban yo kitiki dur muji habang ibu status henry pek kanu bingi ka pensubha na yo try ndai ban wat ka jia ro ne ki breo ndai ban bun kam ban pek ek media katno ki ba like katno ki ba ai ki dur muji love ki wei pat yo ba kata kam pensubha yo try daga ba shakri hakmat ongka Bible kum kinong pensub hai ki brio hari kum ki shakri ukris daga ba le ya ka manu blai nadu kamen sem nanda gawai ga bangi diban ino ru
Lara gari men iu snam khmai oba khamba kham janai ke ba kodor ino eka jinglong ten rai pop kibala kalabamur kibala ngai hudra jisu la penbaptis la betiap iu beri berim ka jinglong ten rai pop la betiap Henry lada ngim peniap train du men seme ka jingle joga do ka ka jinglong ten rai pop kan ki im biang ebasas lenang besau kir khat arfu ar ter kong ka bible hang ne ba phin bu no Siapang kata ka jinglong jobi ka mensua bono e kata ka jinglong jongpi ka mensua yau to brio betemen kan ubanang puot karbakum kita ke jingkwa ka jing syukur e no e ni brio betemen all man Barbaan pentemai fi haka mensim ka jingmot jobi ka mensim ka jingmot bi kan temai haleluya nanda susu bat bapin kup yo brio ubetemai yau bala penlong haka duru belai haka hok baraga jingkhot baraga jing shisha kop yo brio betmai all man lada betep ako jing permaptis kop yo brio betmai yo bala pelong haka dur ka jongo bala haka hok on yo i ka hok ka jing khot baraga jing shisha ka bangi de ban ino sagawe ka jing alhia alput ka jing jaito probab lenang basifo ka dekhar ka besa ba besan ukladuk utau batre daga kti ka ba alhia henrega kti uba 3 minut ka penrus pa utau ba lum milior ulong ukhon bastat henry utau ba yo thia akayom ot ulong ukhon uba penle ran ka jingkhot ingi bingin long smart long sting utrai khot ingi bingin long ke smart ke sting kumbalong kin nong rep akapor ka ayom ot baro siang kia mi banle chaga lingkha banle chaga penthor banle chaga jaka joga jingot kia smart kia sting hallelujah ubayot ya haka ayom ot udi ukhon uba penle aran ni dan ru ka por jong ka jing ot ban lummi gimen sem shaga thar jong ka hima ka jong balai ya ngin smart ngin sting ngin trade up ega kam ga jo try ga jing sharham daga jing plo men sem ino ye ka rukam perkhat bomday ka rukam perkhat babakala ka rukam perkhat bomdon jinkerman negative mindset arkurin lenong kaba shipho kedkhot kaba san ongaktim ka jongutrai akumne daga bapen kelon no ken yeke jimut khala bad yeke jingle khra baro kaba kentiu yeladi yaga ban yale yaga daga jingtip spangu belai bad daga bapen dem yeke jimper khat baro haka jingko ngu yau kris ki rukam berkhat jingi baro langi snode ngi sngo ka biang Henry kamde karkum perkhat jong belai pendem lut ikurkum perkhat barim jobi kurkum perkhat ka bam yade bagaman ka jong belai karukum perkhat ba du jingkerman ka baman ra jimentoy pendem lut ya kata karukum perkhat hakamon ka jong belai ban shem ya ka jing perkhat ka jong belai kumu jisu hagat samani udwai om yagamon jonga kumbalong sol juga tarsus alenti si Damaskus uang try ayu memon yanga banle pendemlut ikur komperkhat baro hagamon ka jongo belai ommi ka jonga ommi ka jongpi ommi ka jongi henry ka mon jongo try on pendep ino sagaway ka jing shepting yagaban sawan fear of the future ka gospel ka Matthews kelenong ban rio kadkhar ka balai busa namar kata wat khuslai nakabenta ka balasai nabakata ka balasai kan khuslai nakabenta laga jong yaga sngi ka biang laga jong ka basneo utrai Jesus Christ wa jika bangim de ban khuslai ka ingin bam ka ingin kup ka ingin sem utrai ukhot ingi bangin im ka jing im ka balai na ka jing khuslai ngim de ban khuslai ngi de ban perkhat tangba ngim de pat ban perkhat khuslai namar ka jing khuslai kamwanra jimmentoi a ru'e utrai unkirku yefi bara pengin ino inigi pratali ke jinglong ke jisyam ke jikendo hanusnem arajar urusan unhealthy relationships ke jedai bamkhia bamba ke penpep pensange pentut ke janti jengi ke jingen ujor yelade but ki weipat bretno ino ikata yitenjo ilade ya shaprang ino ke jingknyum baro shade ya shaprang ke badap ke jing sngongo
ino kajing pensuba breo rejit ban pensuba bat le ba yaga man ga jong utrai ino paniap trainer do musim ga jingle jonga do ka sinful nature baro ya shaprang shakhmat hallelujah ha ka jalam ga jing tre musim ino ka jing jaitu jaipade alhia alput baro ya shaprang juga ga sting ga smart ga shrem hallelujah ino ikor kom perkhat ba bakala baro ya shaprang ga kom perkhat ga batmai ka bawan na utrai download iga perkhat ga batmai no musim khot jong blai ino ikajing syapti ke bansawan hallelujah ka banget shania outrai wat pengkuslai ya shania nget outrai on yalam ya ka jingjam jongpi baro ha ke kerteng ke jong utrai Jesus Christ to pilong ke bala kerku amen.